Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata kasih ngakikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut kelaki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kahnyo trip integrated territorial organization kelamaham lupa balada ka sorkar kan penlong ikijing pensngau ba hakar pu atru jemang aracar punriu. Halum serman kebahap hapo ke elaka Nongkli East Jainti Hills District Klempem kan mi kijing kulmar kebala banlam buat cakajing senam. Kadi kijing maham jang keseng kelong hadian bagalap ha de kijing tho chu chairman ke State Environmental Impact Assessment Authority U Yusuf Sharif Shulai haka aru pratu uyayong arajar punriu bandawa badewin pensengi ishwa ikijing pensngopat ba haka arpu atru jemang arajar punriu nakabenta ke projek ti motion deka Shri Cement Limited hak jaga ka bahe arspa khanyo point lai spa khane pusau hektar ringkat bar ke jingbu ya ke karkhana terlihat motion hak jaga ka batip kum ulum serman hak jinga kram bilar thai ku bor president ke seng ba dan bok khar loong baga sarkar kamde banya chakmat bat kan jing thmu namar ba long persha ya kaman jingi pat ba ke besang masa saudong ulum serman Yim ta kasina kalian juga seng HITO seng kami pengkat bagi jinya don lang ki para ilawan second ka office jongka State Environment Impact Assessment Authority sia ne po civiculture lachme te niwan chani ban bu ya kawai ka dorkas habaya dei bat kani ka public hearing ka ban long hau ar po ar trik me ar ajar ar rio hangtai hapo lum serman ka bahap po ilaka Nongkli hapo sa saipung CNRD block East Jainti Hills District. Hagani ke shithi ngela pun pau hadin ba ngila i ka notification ka bala pun mi ha ka website jong ka Meghalaya Pollution State Control Board. Bangila i ba kandon kata ka public hearing hawe dei bat ka jengti yo tau motion uba arlak kanyo hajar laispa kandai pusau hektar bat ban install ru lani ban bu ya kita ki karkhana ki ban terlihat mau. Tengi nak kalian kajongi hadian bagi yo ki jing ujor na ki nong songsnong na ki trajaka ki bayadon mat markhap hangto te kila ut ki padba kila ut ki trai ki jaka ba kala don gajing shale don bor hagane ka MS Shri Cement bat ki nong irap ki jongki tengi nak kalian kajongi ngilawan ai te gajing tho bangin persya ya kata ka public hearing ban lada kani ka office kamla raban dissolve ya kata ka jingdawa ka jongi nyimban sing haban wan syong ban syong darnang ni po office jongki kat kum kani ka sti bat ka wei rung akwa ban pha ka kubar sekani ka sarkar jela segi department ki bedon benta ban penong ya kani ka public hearing nomor ni ladap daga jingdom nomor ba ka jingle bor bat ka jingyo jingkershan kini ki MS Shri naka sarkar kalalong coba pelat haduk ba kila khni ya ka khando ba siap kaputa tengila sim ya ka wei karai bangi nak kalian kaseng lada ka sarkari bat kada ka Meghalaya State Pollution Control Board dan ka sia ken penlong ya ka public arterik to komot kam klempep kan sadon ka jing ya umsnam pramangi bat nginum kendran hiru ba ngidangla bangin yaine ya ka ban ne kata ka khando ba siap ka jungi ka badai ka kemi wat la dangi du ya ka jingim ka jong la jong kam lele kan sami pateng do wei rei dangi du pat ya khando ka siap ka jongi nginum yo shu lano tengi bu bai ni maham tenge ya ka sarkar ba lada je ai pin ba khle mapi mar ngitip shai kani ka jing le don bor jong kani ka MS Shri Cement klem da ngap ji ki nongrap ki badan shu ka than klem da ngap ki trai chaka da ba shklun ju bor ni latip shai ba ka backup na ka sarkar kalong ka ba shirkai bat kin sabdan hi kata ka jing pindi bot ngim salya ngin chuong be ka sarkar ta pungkre lupa pi lathi ki jong pi stan granite ki jong pi dan ne kita spai jong pi namar ka benta ka khando siap ni hun banyak kenat bat ni hung ru ba ka snam jongi kan lingkieng samadan ru tang ba nginne
ngin yo biang ya ka khando ko siap ka jongi te kat kum ki thi hi ngela kran da ka pasai ba dei ban pensange sha kat ba ki pat ba hi kinong song snong to kim hon te la ki pat ba kinong song snong hi hang to ki yo ya ka hok ki jongki te ni na kaliang ka jongi ngin ong i ta henre ha ba baro khoi thi ka jet ban reu ka tip sha hi ba ka hito ka yang na markari na banta ka kata ka justice la ni ka hok jong wei pu wei long song snong jong ka jela bat kam tam jong ke pat jong bri nyok trap bangidon hasanda ka jong ki ngidon rangkat lang bat ki bat lada sha pun thot ma ki sha khne ka hok ka jong ki kum bang sekran na ka pot ba ya ka hok ngin kne ka pot tatangi ta hi ikentien na kwa ban bu kata ka message ka bakler ka sarkar long ngila long ki bala kre lada pimpin sange ni haban ya tunjuk pramangi pradok prasnam hito gayeng Namar kari. hito gayeng Namar kari. hito gayeng Namar kari. ka jingla lo ka hok bat jing shikri fresh bon shejar ang ni kusek acuku, ang ni acuk ungani ko mesoka. Kung habagag tin ka im kajay benriw ka im. Kaladon kata kami kali language act na do usnam arajasan. Kuman penhisano kan. Bah men hakani ka country torik jong bana ya yong ka bomot na tau April araja April. Na ka jing pen bana. Officially ba la shim ya ka ktien kasi ka jongi. Bat kom joro kita ki garu wat ka ktien garu la shim ya ka kom kata ka official language. Ngas ngurung ya ka ne khasi atha society bat ru kumju ya ka achik literary society kiba submit ya ka memorandum sha ge government departmentally nga khot meeting nga ha ka bangi syong di study na du ka law department na du ka arts culture na ki department kiba per ngi discuss ba ong tongin tho ngin recommend sa cabinet ba ngin repeal no ya ka to ka ak barin bat ngin warna no daka ni ka way ka batmal daka bingi ong Meghalaya Languages Act Mdesu Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient in government offices and other institutions. Kan dia tidak cakap apa, kecil saya nama dia belum nang benda apa, aku interview yang apa, kecil nama dia, belum cadar yang tak cakap yang Nilai kuat syaba ka tin jungi kan yo no ka jing itu bopura. Par kan tam da kan rung ha ka kernet ka bopura. Nri kalong bade umau jam beningkong menta ban suong no ba chief minister jungi ula kubur ban ong ban ka tin kasi bat ka tin karo kan long no kata ka tin bopura jong ka jela.